Shongdor nakaslem jong udongsan Hima. Ki Pulit ka Jaiñtia Hills ha kasi thodi ang gilayo ban kemno yarhut ki brio haringkat u Drok Heroin u Shongdor hadu san pan san Klur tingka. Kini ki armut laktip kerteng u Lawrence Zoman Puya lai pu ars nam kerta uba Shang basa ha Assam Bazar Shillong. Bat u lal mal sawa lai pun rius nam kerta uba na Mizoram. Hau kerwo kubor u SP ka Jaiñtia Hills u Jakpal Singh Danwa u lai thu bahadin ke jingyo jing tip. Begila don ki beri ki bawan dagi kali kamai ki bakit yo mar bi an. Ki Pulit Anti-Narcotics Task Force haringkat ki nong tre ko ter a check gate. Bat ki Pulit ka thanat clearian hapo ka jingelam u Additional Superintendent of Police ka Jaiñtia Hills u ba banrap lang jirwa MPS. Kila penlong ka jing up shrip hanong sning. Bat kila yo ban bat ya artli ki kali kamai sumo ki badan yo registration number ML not san M iway san kandai nyo. Bat MZ not iway ki lai pra nyo ar bat ha ka jing khanra lalap yu Drok u badan ni ka jing kya ka ba sanspa khan riu pan saunai gram u menteri rang ba ka jela ula tho agran san x da ka ba ong ba kinong khai Drok ki bala thmu ban syukwari ki Pulit da ka ba pen kalai ya ka rukom le butu ka jongki rai ki Pulit ka Jaiñtia Hills ki lapet ngor bha banyada na ka jing sha penjat ki khun samla bat kem ya arut kinong khai Drok. Hagajuk ko por menteri rang ba ula thoru bana kini ki arngut layo ban Kurup sapu prateli ki sendok ki badan yau Drok Heroin ubakot dor hadu san point san Klur tingka arteli ki kali pat ki wedi ki tiar. U kondrat ula ai ka jingero yau DGP u Dr. LR Bishnoi bat ki Pulit ke jela na ka benta ka jing tre sitom ka jongki ban yale persha ai ka jingdon u Drok hapo ka jela. Komta ki Pulit kila ai da ka ejahar hapo ki kondon jo ka NDPS Act bat penrungi kini ki arngut hapo thanat clearian bat ka jing thwat ikiwei badon kti kadang ya chakhaman.